Nga ngeit skhem ba phi bad ka ïing ka jong phi, phi don ha ka met kaba koit kaba khiah. Nga ai khublei ïa shisien lyngba kane ka video sha phi ki viewers baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba donbor, kaba khraw bor jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba kane ka video ngan kren sha phi ha kaba dei bad kawei na ki jinglong ka jong U Blei, kata ka dei ka immutability of God. Kaba kumno immutability of God? Ka definition ka dei kane. Ka dei kata kaba ngi ong ka God unchanging character. Kata ka jinglong bymjukela ka jong U Blei in terms ha kaba dei bad ka nature ka jong u, kita ki attributes ki jong u, bad kita ki decrees ki jong u, ki jingthmu, ki plan bymjukut ki jong u. Bad ngan sdang da kaba nga pule sha phi ha kane ka por na u Malakhi ka lynnong ba 3, dkhot kaba 6. Tangba ngan pynkynmaw biang ïa kane ka definition, kaba kumno immutability of God. Ka dei kane, ka dei kata kaba ngi ong ka God unchanging character in terms of nature and attributes and his decrees. Ba ngan pule sha phi na Malakhi lynnong ba 3, dkhot kaba 6, kaba ong kumne: For I am the Lord, I change not. Ba nga long U Trai u bymjukela. Phi, ka jinglong kaba kylla ka long na ka bynta baroh ki jingthaw ki jong U Blei. Hynrei kane ka immutability, ka jinglong ka bymjukela, ka long thik tang na ka bynta U Blei. Phi i, lada phin shu mih tang habar mynsngi, phi i ïa kata ka visible heaven, ka bneng kaba ngi ïohi, ngi ong ka shai. Ne tang shi por ar por ka dum noh haba la kah ïa ka da ki lyoh, ne da u lyoh. Ba ngi i ba ka don ka jingkylla ha ka mariang. Ngi i ki aïom bapher bapher. Ka aïom tlang, ka aïom pyrem, ka aïom lyiur, bad kumta ter ter. Ngi i ba ki don shibun kita ki season, ki aïom ha ka shi snem. Ngi i ba wat kane ka pyrthei ka kylla ha man la ki aïom. Ngi tip bha ïa kane. Bad ngi la ïohi na ka Bible ba ka don, ba ka pyrthei ka la undergone, ka la ïaid lyngba kata ka great change, ka jingkylla kaba khraw. Phi kynmaw, lyngba ka jingshlei um ha ka pyrthei baroh kawei. Bad ka kum kaba 2 Petros lynnong kaba 3, dkhot kaba 5, dkhot kaba 10. Kan don ruh sa kawei pat ka great change kaba ka pyrthei kan sa leh, ka hap ban undergo, ka hap ban ïaid lyngba. Kata ka dei lyngba ka ding. Another great change by fire. Sa pule katu kaba 2 Petros lynnong ba 3, dkhot kaba 5 bad kaba 10. Wat ki angel ruh ha ka original state la subject ïa ki sha ka jingkylla. Kumba ngi tip ba na pdeng jong ki ki la ïeh noh ïa kata ka jinglong tynrai ka jong ki. Hynrei ki don pat kiba ngi ong kita ki elect angel, ki angel kiba, kita ki angel ba la jied. Kine pat kim shym la kylla, la pynskhem ïa ki ha kata ka jingkhuid. They have been confirmed in holiness. Kane kam dei namar ba kata ka dei ka jinglong ka jong ki. This is not due to their nature. Hynrei ka dei namar kata ka electing grace. Kata ka jingjied jong ka jingaiei ka jong U Blei ha U Jisu Khrist, uba long u khlieh ha kita kiei kiei baroh. Te ngan shu pule sha phi ha kane na kaba nyngkong u Timothi, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 21. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Nga hukum jur ha khmat U Blei bad U Khrist Jisu, bad ki angel kiba la jied, ba men sumar ïa kine kiei kiei ruh khlem da bishar lypa, khlem da leh shiliang ïa kiei kiei baroh. Kolosai ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 10, ngi i hangto angel ba la jied. 2 dkhot kaba 10 ka ong kumne: Bad ha u la pyndap ïa phi uba long u khlieh ka jingsynshar bad ka bor baroh. So ngi i ka don, ngi i ba, ngi i la pynskhem, they have been confirmed in holiness. Kam dei namar ba kata ka dei ka jinglong tynrai ka jong ki. This is not due to their nature, but the the electing grace of God in Christ. Kumba ngi pule na ka Kolosai, who is the head of all principalities and power. So ngi i ngin leit biang shadien khyndiat mynta. Ba baroh kane ka mutability character ka long sha baroh ki jingthaw ki jong U Blei, kynthup ruh wat ki angel ruh. Hynrei U Blei u jong ngi u ong na u Malaki ka lynnong kaba 3 dkhot kaba 6 u ong, "For I am the Lord," ba nga long U Trai, "I change not," nga long u bym ju kylla. Ngi don ka jingkyrmen, para bangeit. Namar U Blei u jong ngi u long U Blei u bym ju kylla. Wat la kiei kiei baroh kin kylla, hynrei U Blei u jong ngi u long U Blei u bym ju kylla. Ba nga sa kren ïa phi ïa ki lai tylli ki point. Nga ngeit kin long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi. Te ka jingkyrmen na ka bynta ka jong nga lashai, ka dei namar U Blei jong nga u long U Blei u bym ju kylla, uba lei u juh mynhynnin, mynta bad sha ki bymjukut. Kumba ong kane ka jingrwai, ngan shu pynkynmaw ïa phi, ka dei ka jingrwai English, ka ong kumne: "Abide with me, fast falls the eventide, the darkness deepens, Lord, with me abide. When others helpers fail and comforts flee, help of the helpless, oh, abide with me. Swift to its close ebbs our life little day. Earth's joy grow dim, its glories pass away. Change and decay in all around I see. O thou who changest not, abide with me." Amen. Te kumta ngin ïa peit ïa kane ka immutability ka jong U Blei ha ki lai tylli ki point. Ka point kaba nyngkong ka dei kata kaba ngi ong, God is immutable in his nature. U Blei u long bym ju kylla ha kata ka nature ka jong u, NATURE. Nga buh ha ka kyntien English khnang ba phin sngewthuh ha kaba dei bad ka jingpher hapdeng ka nature bad ki attributes. Okay? Phi lah ïa kaba nang kham study ha kaba dei bad ki kyntien khnang ba kan ym shim ïa ka por jong nga ha kane ka YouTube video. Ngan shu sdang ban peit ïa kane ka point kaba nyngkong, God is immutability in his nature. Da kaba nga pule na ka shithi jong u Jakob ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 17 kaba ong kumne: Ka jingai babha baroh bad ka jingai bajanai baroh ka long na jrong, kaba wan hiar na U Kpa ki jingshai, bad uba um don ka jingkylla shuh. U bym don ka jingkylla shuh. Underline. Lymne ka syrngiew kaba shad da ka jingkylla. Kata ka dei kaba u Jakob u kren, lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 17. God cannot change for worse, for he is the eternal Holy One, and he cannot change for better, because for he is already the Holy One and Perfect One. Ka por kam wanrah ïa ka jingkylla ka jong U Blei. Time affects no changes with God. U long self-existent, u long biang lut pura ha lade, self-sufficient. U dei uta uba long forever existing one. U bym ju thait, u bym ju samthiah lane ïohthiah. Kata ka dei kaba ngi pule na u Isaiah, ka lynnong kaba 40, ka dkhot kaba 28, ngan shu pule sha phi ha kane ka janmiet. Isaiah 40, ka dkhot kaba 28. Sngewtynnat bha ïa kane ka dkhot, ka ong kumne. Mem shym la tip, mem shym la ïohsngew. U Blei bymjukut, U Trai u Nongthaw ïa kiba kut ka pyrthei. Um sngewlwait lymne ju thait, um don jingïit ïa ka jingshemphang jong u. Um ju thait, um ju sngewlwai. Um ju tymmen ruh. God is not bound down with age. Neither is there any faltering to his stately steppings. Um ju thait bad um ju lwait. Ngan shu repeat kane ka verse ha ka Bible phareng. Hast thou not known, hast thou not heard, that the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary. There is no searchings of his understanding. So kane dei ka point kaba nyngkong. God is immutable in his nature. Kata ka dei ka jinglong tynrai ka jong U Blei. Kata ka nature ka jong U Blei. Ka point kaba ar, ka dei God is immutable in his attribute. U Blei u long ubym ju kylla ha kita ki attribute ki jong u. Ka bor ka jong U Blei ka long beit kumjuh naduh kaba sdang haduh kaba kut. Ngi pule kane ha ka ktien jong U Blei ba his power is eternal. Ba ka bor ka jong u ka long bymjukut. Ngan pule kane na ka Rom ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 20, lehse ngin ïa pule lang bad nga na kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Rom 1, ka dkhot kaba 20, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Namar ïa kita kiei kiei ruh ki bym lah ïohi ki jong u naduh ka jingpynlong ïa ka pyrthei, la ïohi shynna ba la shemphang ïa ki na kita kiei kiei ruh ba la thaw, kiba long ka bor bymjukut ruh bad ka jinglong Blei jong u, khnang ba kin long khlem ka jingkren dong shuh. So, we read of his eternal power. Ngi pule na ka Bible ïa kata ka bor bymjukut jong u. So the power of God is ever the same. Nangta ngi ruh ba there is no increase to his knowledge. U Blei um ju increase knowledge. Ma ngi ki briew ngi increase knowledge. Da kaba ngi pule, ngi pule, ngi pule, ngi kham tip, ngi kham tip, ngi kham tip, ngi increase ha ka jingtip ka jong ngi. Hynrei kam don kano kano ka increase bad ka jingtip ka jong u Blei. U Blei u long all knowing naduh kaba sdang shaduh kaba kut. Ngin pule kane ka dkhot Bible na ka Kam ki Apostol ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 18, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. 15, dkhot kaba 18. Uba pyntip ïa kine kiei kiei ruh naduh kaba sdang ka pyrthei. Known unto God, phi, known unto God. Ka long kaba tip lut da khmat jong U Blei are all his works from the beginning of the world. Okay, from the beginning of the world. Ka Bible ka ong ïa ngi ruh na ka Gospel Ïoannis ka 3:1, ba ka jingïeit jong u ruh ka long unchangeable, ka bym ju kylla. Nangta phi lah ban pule ka Rom 8:35, 39, kaba dei bad kane ka bynta. Nangta Jeremiah 31:3 ka kren ïa kane kajuh ka bynta. Nga shu pule ïa kane Jeremiah ka ong kumne. The Lord hath appeared of old unto me, saying, Yea, I have loved thee with an everlasting love. Underline. Ka jingïeit bymjukut. Therefore, with loving kindness have I drawn thee. La ong ruh ba ka mercy, ka jingisynei ka jong U Blei, ka long bymjukut, endure forever. Phi lah ban pule ïa kane na ka Salm kaba 136 ter ter, hangto kane, His mercy endure forever. Nangta ngi ruh ïa kata ka truthfulness ka jong U Blei, kata ka veracity ka jong U Blei, kata ruh ka long immutable. Ka long kaba bym ju kylla. Ka Bible ka ong ba he cannot lie, um lah ban shukor. Titus 1:2 ka ong, in hope of eternal life, which God that cannot lie. U Blei u long uba lah ban shaniah, ba U Blei jong ngi u long uba lah ban shaniah. Truthful, u long truthful. Veracity ka jong U Blei ka long bym ju kylla, um bym ju shukor. He cannot lie, um ju shukor. That cannot lie, promised before the world began. I want you to underline the word cannot lie. Nangta la ong ruh ba ka jingkhuid ka jong u bad kata ka jingaiei ka jong u long never fails. Ka Salm ba 89, dkhot ba 33 ka ong kumne. Nevertheless, my loving kindness will I not utterly take from him, nor suffer my faithfulness to fail. Though there has been such a profusion of blessing bestowed upon his creature, and so many good and perfect gifts made to them, his goodness is still the same without any abatement. Without any abatement. Ba kaba lai, God is immutable in his decrees. Blei u long u bym ju kylla ha ki decrees ki jong u. Da kane ka decrees ka jingmut jong ka mut, the purpose of God are eternal. Ki jingthmu ki jong U Blei ki long bymjukut. Para bangeit ba ïeit jong nga, there is no new resolution from God's side. No new resolution are ever formed, and no new decrees are ever made by him. Ngi don ki new resolution every year. Every year ngi don kita ki new resolution. Hynrei kam long kumta bad U Blei. No new resolutions are ever formed, no new decrees are ever made by him. For his counsel are of old. For his counsel are of old. Naduh bymjukut. Ki jingïasylla ki jong u, ki jingplan, ki jingthmu ki jong u. Kam ju don ka Happy New Year bad U Blei. There is no Happy New Year with him. Ngin ym surprise, there is no Happy New Year with God. Ngi don ki Happy New Year bad ngi, kam long kumta bad U Blei. Namar bad U Blei, for he is ever the blessed or happy God. Namar bad U Blei u long blessed beit, but u long happy God. He is always happy and he is always blessed. His purpose cannot be frustrated. Ïa ka plan ka jong u un ym lah ban pynpulom dano dano ruh. Ka Salm kaba 33, ka dkhot kaba 11 ka ong kumne. The counsel of the Lord stand forever. Ka jingthmu, ka jingsylla ka jong U Blei ka long bymjukut, ka ïeng bymjukut. The thoughts of his heart is to all generations. Proverb ka 9 dkhot kaba 21 ka ong kumne. There are many, many devices in a man's heart. Nevertheless, the counsel of the Lord that shall stand. Ka counsel ka jong U Blei kan ïeng. Nangta Isaiah 14:24, the Lord of hosts hath sworn, saying, surely as I have thought, so shall it come to pass. Kumba nga la pyrkhat nga thmu kumta kan long. As I have purposed, so shall it stand, ong Isaiah. U Blei lyngba Isaiah, Isaiah 14, dkhot ba 24. U Job 23:3 ka ong kumne. But he is of one, he is in one mind. Who can turn him? Mano ba lah ban pynkylla ïa U Blei, u don kawei ka jingmut. And what his soul desire, ïa kaei kaba ka mynsiem jong u ka kwah ban leh, even that he do, ïa kata ruh u leh. Job 23, ka dkhot kaba 13. To U Blei un kyrkhu lyngba kane ka jinghikai. Ha ka dei ba ka immutability ka jong U Blei. Nga kwah ban pule ïa phi kita ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Puson ïa ki. Underline bha iwei pa iwei kyntien. Bad ngan wan pat ha kawei ka video, ngan kren pat ïa ka objection kaba ki briew ki object pyrshah ïa ka jinglong ka bymjukut ka jong U Blei. Da kaba ki shim na ka dkhot Baibl ban hikai bakla ïa ki briew, bad nga ruh ngan shim na kaba ban pynshai ba U Blei u jong ngi u long U Blei u bymjukut. U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka video. Amen. Ka burom sha U Jisu Khrist.